Ym don ba lah ban pynsniew ïa phi. Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba thymmai. Ba nga ngeit skhem ngin donkam ruh ïa ka ktien kaba thymmai na U Blei. Ban ngin ïa puson ha kane ka sngi na ka ktien ka jong U Blei shaphang kumno ba ym don ba lah ban leh sniew lane ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban pynshong nongrim ïa kane ka kyntien na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 31. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumno te ngin ïa ong ïa kine kiei kiei ruh? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uba lah ban ïaleh bad ngi? Kane ka long ka kular ka jong U Blei ha kaba la buh ïa u dak jingkylli. Kata ka long, lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uban ïaleh ïa ngi? Ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah pynsngewthuh ba wat lada ngi tip ba u Soitan u ïaid sharum bad shaneng kum u sing uba kyrhuh. Wat lada ngi tip ba u Soitan u rung ha ki briew ha kaban kynshoit lane ban leh ïa ki kam sniew lyngba shibun ki kam pyntriem bad kumjuh ruh ki jingbishni, ki jingpihuiñ bad ki kam kiba kynja doh kiba har rukom. Ngi sngewthuh ïa kane kawei. Lada U Blei pat u long na ka liang ka jong ngi, ym don mano mano ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi. Te lada phi kwah ban don ïa ka jingshngaiñ ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ba phi donkam ïa U Blei. Phim donkam shibun ki briew ha syndah jong phi. Namar wat lada phi don da ki phew hajar ki briew ha syndah jong phi, lada U Blei um don hajan jong phi, phin shah rem. U Soitan un ïoh ïa kaban leh donbor ïa ka jingim ka jong phi. Te hynrei haba U Blei u don bad ngi, wat lada ngi long marwei, ngim long shisha marwei. Namar U Blei u long ka stieh, u long ka bor, u long ka jingïada bad ka kut ba skhem ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa ka kyntien kaba U Blei u kren sha uwei na ki riewkhraw jong ka jingngeit, u Joshua. Hadien ba u Moses u la ïap, U Blei u la jied ïa u Joshua ban long u nongïalam na ka bynta ka jaitbynriew Israel baroh kawei ba kin ïoh kynti ïa ka ri jong ka jingkular. Bad kine ki long ki kyntien kaba U Blei u kren sha u Joshua ha ka kitab Joshua ka lynnong banyngkong ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong, ym don uwei uba lah ban ïeng ha khmat jong me baroh ki sngi ki rta jong me. Kumba nga la don ryngkat bad u Moses, kumta ngan don bad me ruh. Ngan ym ïehnoh ïa me lymne ngan ym kyntait ïa me. U Blei u ong ïa u Joshua, ym don ba lah ban ïeng ïaleh ïa me. Ym dei na ka daw ba me long uba khlaiñ, uba don bor, hynrei ym don ba lah ban ïaleh ïa me Joshua, na ka daw ba ngan ym ïehnoh ïa me, ngan don ryngkat bad me. U Blei u ong ïa kane ka kyntien sha u Joshua, kumba nga don ryngkat bad u Moses, kumta ruh ngan don ryngkat bad me. U Moses u la lah ban jop ha ka jingïaid lynti haduh ban la lah ban pyllait ïa ki khun Israel na ka jinglong mraw na ka kti jong u syiem uba don bor ha ka pyrthei, u syiem Pharaoh. Baroh ka dei na ka daw ba U Blei u don ryngkat bad u. Te hangne ruh U Blei u kren sha u Joshua ba ym don mano mano uban ïeng ha khmat jong me. Ym dei tang khyndiat por, baroh ki sngi ki rta jong me. Namar ngan don bad me, ba ngan ym ïehnoh ïa me, ngan ym kyntait ïa me. Ha kane ka sngi ba mynta ruh nga kwah ban ong ïa phi, U Blei un ym ïehnoh ïa phi, U Blei un ym kyntait ïa phi. Da lei lei ruh U Blei un ym klet ïa phi. Phi donkam tang ban ngeit, ym dei ban artatien, un ym sheptieng ïa ka jingpyntriem jong u Soitan. Phi ïohsngew ïa ki khubor kiba sniew ha kane ka pyrthei, un ym shah pyntieng da kita ki khubor. Kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u long u nongïada jong phi. Ym don kano kano ka tiar ïaleh pyrshah kaban manbha ha ka jingim ka jong phi. Lait sa tang lada U Blei u thmu da kumwei, ngi tip ïa kata ba lada U Blei um shah, kan ym don kano kano kaba sniew kaban jia. Lada U Blei u shah, ka dei na ka daw ba u don ïa ka jingthmu kaba kham bha. Te hynrei ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin ym artatien, ngin don ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Bad namar ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi, ngi tip skhem ïa kane kawei, ym don mano mano ba lah ban leh sniew ïa ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. U Blei u kular namar u ïeit ïa phi haduh katta katta. U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Amen.